Hallelujah. Hallelujah. Aku beli je pi ki prabengai be baro bat ki lok ki jor baro. Ki baid ban snap ya ka kubor. Na ka wega por sa ka wega por. Sa sisin pat. Wan sapi ki pajba. Ban ya kren ban ya slok bat ban ay ya ka kubor Christmas. Ngene gede ka ayom Christmas. Yo ila dan man ki yeng. Ki dan ki sentiu ki skot. Ki dan ki jing penriam ki jing penbet. Ki decorations ki babon jan. Na ka way ka yeng sa ka way ka yeng. Na ka way ka tunum yeng mane sa ka way ka tunum yeng mane. Ka long ka dak jong ka jing penpau. Baka don ka jing sngau kman ka bakraw. Ha ka ban kan mau buram. Yau nang penim jong yu Jesu Christ bala wan ban sispa ya ke men sim ki bala jot bat ke bala rem ha ga ne ga sngi menta se si sen pat ka khobor Christmas ya ka bala ai ka kerteng ya ka jing ai ka ba krautam jong ble ka jing ai ka ba krautam jong uble don lightly ki mat ke bangi kwa bani slok ha kane kasngi ka bamenta ka banengkong ban sngaungu yau blay ka jing ai ka ba krautam jong blay ban sngaungu yau blay kisngi kita yau bat ki benai ki snem ki hairstep hadu kata-kata om labas ngau bakane ka snem ka bangi yat menta sen kan kodno daga man sim kabas ngangu yo blay haba pai shakie baro bau blay ulale namar jongi ka long kapor ka bingi day ban angu yau blay yakijing ai ke babonja jong usangi baro hapo jong ganega snem abangi pai shagaliang gamet abangi pai shagaliang kabakan jaman sim ula penbiang ula pendap kabam gadi ikakop kasem kajingkot kajingkia hot ngin nguru wat ya kia kiba ula sya'yingi ban mat kijing pang kijing tenjuk kiba bonjat lani kisjing ngausi kiba ngiliyo pediang ha kani kajing im don kajing ai kaba krautam kaba ublela ai yangi ya kaba ngide ban puson ban perkat bat bangin nang kam it Yau kadaki snigi snem kinang her shabam jukut. Wabstol Paul wong hata city ka ba ar kinong korin. Kalau nong ka ba kendai ka dekat ka ba kasan. To long kajingu yau blay. Namar kata kajing ay jong u ka bamla ang syu. Hachwa bingin pet ya kajing ay ka ba krautam jong u blay. Hagi ki briu nginom laban yai la klem da pen pau ya ka jing ai ya ki jing ai ki ba don kam ha ka ni ka jing ai ka ba ula ai ni ha ka liang ka met uji suhi dala de ula hi kai ni bangin duai barabor banong to ai hangi menta ka jing bam jongi kabahala kasngi jisu hikai yakane Matthias rew cutway ban dwai man kasngi ban yo yakajing bam ba yakajing di ladangi pai hagane gajing im don kam yakajing bam ka met ubriu ka don kam ban yo yakajing bam man lagasngi ubreu labu hau breu ba unam im tangda ka jingbam kat baudang sa hakas la jong ganega pertai ka kitab Genesis kendai lo nong dekat ka balai ka baong kumni uken jaba ki baro ba im unlong ka jingbam yapi kon mangala ai uken jajhur ba jerngam kum taken nga ai baro happy kini gelong jing ai ba kodo tam jong blengi ki jing bam balai peujat dasi shaw bleu la ai ya ka jing bam kabakar hayo kun ben reu hakane ga pertei gumba ongu jok lai pen reu gala nonga dekat ka balai pe way u ai kar hai ka jing bam kane galong jing kren jong jok usakri bab ha jong blei
uang uai kerhai kajing bam. Ngin la klem das ngengu ya ka kendeu bala ai kerpangu blay bangin syong ngin sa haka hadu ba kajing indungi kandakut na kasla jong kani kepertai. Kamat kabaar kajing ai yau kun ba marwe jongu. Haba perkat jeliu baro kajing ai ki bau bleu lai de kajing ai yalau kun kabakrau palat tam tongin syong perkat hadu kano ka krau kani kajing i ba kajong blei ladon we ubriu bau blei ula penpau Reverend and Mrs. J.D. James kibab don nyawut ki kun te ki don weu perlok ubarius pae ubam don kun i weru uni perlok ula kerpa ki ban ai no i we kun bahkan long ka ngan ya ka jingkman ya ka yingga sem jong u ha ka we ka mit on dah ba ki kun ki layo thia baron rewut kini ki briu jong blai ki la perkhat ngin ai da ino ikon na pdeng kin reungot on da kile perkat ubanang kong ru ulong ba kodor uba aro ubanang kong ulong ba kodor namaru de usa nang kong ki perkat iba aro de ikon kente iba nang kong na ki kente omlong klem mai kabalai ro omlong man ai namar kajing bom syad bom klan bha ikon ibasau pat ibidur yai me I jong I kim ngau de man ai ubasandru usrim yai pa I jong I ibakaduru ong in Mrs. James ngam kwa ban ai kumta baro nrungut omlong ban ai I weru ublay udon tang weu kun bamarway semla benut ban ai yau kun ban wan saka perte ban yap namar jongi ka gospel Yones lai khat riu ko ong nabau blay la it kata-kata ya ka perte kat bau lai tino elau kun balakam marway bau we bangai ho nom jatsu Henry yo ya ka jingem bam jukut ka jirwai semensim ka nembar ka ba aspa kendai pelsan ya ka ba ka balang ka jong blei ka labu ka kren sapang ka jing it ba slei u blei ya ka pertei ka pau man ba u blei lai ti lau kun ba marwai ka jing ai ka don ka jing mut jongka haba ka long ka jing gerkui ki ba pedang ya ka kajing ai jong blei kalong kajing gerko bamla angsu hakibap diang ya kata kajing ai kalong ukun jong ublei ken ka gospel kat kumu Yones iwe kat ar ka ong Henry kat ke balap diang yau hakitau lai ka bor ban longi kun ublei kata hakibanget hagagerteng ka jong u kat kum ka por bat ka ayom kade ban yakin mau ya kata ka jingai ba krautam ka joblei syaka perthei ka mat ka balai bat ka bakado uai ban penim ya ki briu na ki pop ki jongki laya tulapa dari hajar snem mensua bahkan sejia ka por bau blei on sapa ya laukun bat haga bakado ula penpau dau angel how Joseph ka gospel kat kumu Matius iwe arpeu apuwe ka baong kumni Henry habau dang puson yakineki ro hakme wangel try la pau hau hagading pos new udong ko Joseph ukon udabit wat setting ban sim ame ya ka Mary ka tanga jong me nabai tai balapun haka ilong nawon sim bakut kan karo yo kun men kop ya ka kerteng jong u Jesu
nabaon pen ya ki breu na ki pop jongki ki breu haga pertei satlak kila long ki ban sayap Klen gajing penem Wapostol Paul ula ong namar baro kila laptop bat kila do na ka buram gajong blay room lai ar polai Hendai hau ta ubalong kajing ai ba krautam jong blay baleng ba dau kajing penem kalawan syaka pertai kajing penem lakular ban ai yaka tang haki banget wei banget hu nam jatsu ka gospel kat kumuyonis lai pun riu ka ong utau banget hau kun udon ka jengem bam jukut utate ubom kongo yaw kon on nam ya iya ka jingem henre ka jing bitar jong blay ka yaisa hau ka ne kalong ka khobor ka bakodor hakaba kom ke brew ye don kamban kongo ubat ban pdiang yauta ukon jong blay balawan sakene ka pertai tangge ba pdiang yo Kendon ya kajing embam cukut Henry ki bom kongo kajing bitar jong blay kan sa halor jongki ki bro ke bakan tat ya kajing ai ba krautam jong blay kin mat ya kajing bitar ke basirkai hadin anda haba kila klat no nakane ke pertai tos ngap kaktinu blay ka kren yani baro tongin pediang yau tau ba ulap ha bangin ngai hau nang bangin yo ay ka jim bom jukot utrai on gar khu ya kan ga khu bor ha kan ga por jong kan ga klimat manta to tran kar khu bat to ka Christmas basuk bat bakmen kan long ye pi baro ki bios nyo lang ba kan ga khu bor ka Christmas sapang ka jing ai ka bakrautam jong blay ublay karku nagabenta ka buram jong amen but amen